वाले हैं? 5 किलोमीटर से 42 kilometre all categories में दौड़ने वाले हैं। All categories? Okay. आप दौड़ेगा कि नहीं? मैं सोच रही हूँ। Sis, nidila kam mur. Ka cash prize kaba ki la ïoh khur, ka total cash prize ka long kum 3,56,000, bad ki nongjop baroh ki don kumba 18 ngut ei, hynriew ngut napoh Meghalaya Police, bad 12 ngut na ki civilian kiba jop napoh Meghalaya mo. Kine tang kiba nga la ïoh ban wad, then kumba 18 ngut ei, cash prize, total cash prize ka long 3,56,000. Te sa peit ma phi baroh ïa ka kdeng jong ki nongjop, peit ïa ka video haduh kaba kut. Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat, ha kane ka video mynta ngan pyntip ïa ka result kaba dei hapoh Golden Pagoda, Arunachal, Namsai, ka don ka marathon ha kajuh ïa ka sngi, mynhynnin ka sngi 9 tarik, te napoh Meghalaya ki bun hi kiba leit, kin ïa don hi baroh haduh 60 ngut tam ei, Meghalaya Police kumba 20 tam, bad na ki civilian kumba ba ki don kumba kumta hi. 30, 40 ngut ei. Te ha kane ruh kiba ïoh prize ki bun ha, napoh Meghalaya Police ki don kumba, civilian ki don haduh 12 ngut ei kiba ïoh prize naduh ka 10 kilometer, ka 21 bad ka 42. Te ha kine ruh ki don ki age category, te ngi ha ka open ngim don re ba ïoh uwei ruh, te ngi ïoh beit ha ka age category, te ki bun bha. Te shuwa ban ïathuh ïa ka kyrteng jong ki nongjop iwei pa iwei, te ngan pyntip shuwa ïa ki prize jong kine, katno ka cash prize ki ïoh ha man la ki age category. Te ngan sdang shuwa na ka 42 kilometer. Ha ka 42 kilometer, te lada ha ka open ka heh bha ka prize, ka dei 2 lak, ban nyngkong 1,52,000 bad 1,03,000. Te jong ngi ngim don re ba ïoh ha kine ki open category. Te ngi ïoh ha ki age category la ka jong ka jong. Te ki age category namar ka full marathon 42 kilometer ka prize ka dei 25,000 ba nyngkong, 20,000 ba ar bad 15,000 ba lai. Te ki age don la ka jong jong, 18 30, 31 40, 41 50, 50 60, 60 shajrong. Te ha ka 21 kilometer, kham duna 21 kilometer kajuh ka prize. Kan dei 25,000, 20 bad 15,000. Te ha ka 10 kilometer pat de, sa peit hi mo ïa ka open overall, ka dei ka kham heh ïa open overall ruh. Te ha ka 10 kilometer pat de, ka age category ka dei 10,000, 8,000 bad 5,000. Kine ka cash prize mo. Te namar ka open ka dei 1,75,000 bad 50,000. Ka heh bha. Te ki jong ngi ruh ki sa leit sa leit ki la dei ban ïoh hi, ki don kiba ïoh ba san, ki don ba ïoh ba saw, ki don ba ïoh ïa ki la jan ïoh hi. Te maybe next time kin sa ïoh hi, kin la jan poi hi ïa kane ka rang namar ba ki bun kiwei kiba wan nabar, ma ka heh bha ka prize, 2 lak, 2 lak tam, 1 lak tam, 1,50,000 jong ka 21 kilometer, 2 lak jong ka full marathon, bad 1 lak jong ka 10 kilometer. Te mynta ngin peit ïa ki nongjop, te shuwa ban peit mynta ngin peit shuwa jong ki Meghalaya Police mo. Kine kiba wan Meghalaya Police la ka jong. Wan napoh Meghalaya Police ki nongjop ki don haduh hynriew ngut ei ei kiba jop napoh Meghalaya Police. Te baroh bad Meghalaya Police bad civilian kin long beit 18 ngut. 18 ngut ki nongjop. Te napoh Meghalaya Police ha ka 21 kilometer, ong sdang shuwa na ka 10 kilometer. Ha ka 10 kilometer i don tang iwei kynthei, Nangkiew Suki Slong, i pyndep 44 minit 49 second, i wan ha ka rank kaba nyngkong ha ka age group ka long 18 30. Then wan sa ka 21 kilometer, na ki shynrang, ha ka age group kaba long 18 30, i wan ba nyngkong i Hep Starly Lyngkhoi, pyndep 1 kynta 10, 32 second. And ha ka age group kaba long 30 haduh 40, i wan ba nyngkong i dei Ukitlang Syiemlieh, 1 kynta 15.01. Bad ki lei kynthei, ha ka age group kaba long 30 haduh 40 snem, i wan ba lai Riti Bayahunlang Jyrwa. Then ha ka 42 kilometer ki don ar ngut. Na ki shynrang i wan ba nyngkong dei Rajop Kordor Lyngdoh, i pyndep ha ka por kaba long 2 kynta 53 minit 52 second. Bad na ki kynthei, i wan ba ar Dakahi Kyndait, ha ka age group kaba long 18 30 hi, 3 kynta 52 minit 28 second. Kine dei napoh Meghalaya Police, hynriew ngut ki nongjop, te kine baroh cash prize kaba ki la ïoh khur, nga la pyni ha khmat, te ka total jong kine kin long 1,20,000 total lang kine. Te kine poi sa ha ki civilian mo, mar ki don Meghalaya Police ki force la ïoh, tangba ka prize ka dei hajuh beit baroh. Then ngi sdang na kine, kine pat de, na ka 10 kilometer, 10 kilometer ba wan ba nyngkong i dei Daniel. Daniel i wan ka rank ba nyngkong, i pyndep 31 minit 32 second. Ha ka age group long 18 30. I la jan ïoh hi ha ka open, sa tang khyndiat hi. Te ym lei lei, next time sa ïoh biang. Then ha ka age group ba long 50 haduh 60 snem, i don iwei, i wan ha ka rank ba ar, Eldalin Kharsati, i pyndep 1 kynta 8 minit. Bad ha ka age group kaba long 60 shajrong, Ne ruh i wan ba ar, Peiti Vaniang, i pyndep 1 kynta 4 second. Te ki don beit, then sa ha ka 20 kilometer, ki bun ki kynthei kiba jop. Ha ka 20 kilometer, ïa don bun 20 kilometer. Ha ka age group kaba long, na ki shynrang shuwa, age group kaba long 40 50 snem, i wan ba nyngkong dei Tlanding Wahlang, i pyndep 1 kynta 16. Ha ka age group kaba long 50 60, i wan ba ar Roman Kharbani, 1 kynta 29 minit. Then na ka liang ki kynthei, ha ka age group kaba long 18 30, i wan ba lai Phyrnai Kyndait. Ha ka age group kaba long 50 60, i wan ba nyngkong Julian Vaniang, 1 kynta 45 minit. Bad ha ka age group kaba long 60 plus shaneng, i wan ba nyngkong dei Rolinda Vaniang, 1 kynta 51 minit. Ïa khlaiñ ma kine. Then sa ka 42 kilometer, hangne ruh ngi ïoh tang kiba nyngkong suda 42 kilometer, ngi don kumba saw ngut ei. Kine kynthei suda, wan ba nyngkong lut baroh. Te ha ka age group kaba long, te ha ka 42 kilometer ki don tang kynthei suda, te kine ki don kumba saw ngut ei, kine ki ïoh ba nyngkong lut baroh, saw ngut. Te ha ka age group kaba long 30 40, i wan ba nyngkong dei Darishisha Yangju, i pyndep 4 kynta 2 minit 20 second. Ha ka age group kaba long 40 50, i wan ba nyngkong dei Kermen Lin Wartade, i pyndep 4 kynta 14 minit 20 second. Ha ka age group kaba long 50 haduh 60 snem, i wan ba nyngkong dei Snora Lyngkhoi, 4 kynta 12 minit 58 second. Bad ha ka age group kaba long 60 plus, Kmoin Wahlang, 4 kynta 41 minit 16 second. Kine ki ïa khlaiñ ma ha, baroh ki ïa pyndep beit 4 4 kynta, bad naduh kiba 60, 50, 40, 30, kumta ter ter. Ma ki ïa khlaiñ ma ha, ïa kine te ym lah re ban pynlem, wat shaduh sha Mumbai, sha Kolkata, Delhi, kine ki ïa jop beit. Te kine baroh, te congratulations namta kine baroh kiba la ïoh ïa ka jingjop ha kane ka Golden Pagoda hapoh Arunachal Pradesh. Te ka total cash prize jong kine ki civilian ki ïoh rah ka long kumba 2,36,000 hajar ei. Te total lang baroh ar kan long 3,56,000, ki la ïoh ban khur ïa ka song pisa. Ka total cash prize jong baroh ki nongjop ka long 18 ngut ei. Te congratulations na jong ta ka jong ki, nang ïa trei shitom shuh shuh, ki la sang bun shuh shuh ki nongmareh, te hap ban ïa trei shitom shuh shuh ban rah ka nam jong ka jylla Meghalaya, ba ki bun bha ki nongmareh, ban sa jop beit nangne shakhmat hangno hangno ka jingïalehkai, khamtam lei lei shabar, ban wanrah nam ïa ka shnong ka thaw, ïa ka jylla hi baroh kawei. Te tang kine hi, khublei shibun.